Nang ngin ïa peit kane ka ban um jong ka madan Salwan. Salwan Sungbali Elaka Nartiang. Kane ka ban kaba shah pynjulor ha u snem 2024 ha u bnai May. Kane ka ban kaba shah pynjulor ha ka bor jong ka mariang. Peit. Ïa peit mynta mo. Kane ka ban ba shah pynjulor. Peit. Kato ka ban. Ka ban ba shah pynjulor ha u snem 2024. Peit kato phi peit. Kane ka ban shah khlaw lut. Ym don um shuh. Ïa peit kane ka jingjylliew. Noh. Ïa ka ban kato. Kane ka ban jong ka Salwan Sungbali Elaka Nartiang. Kaba shah pynjulor ha ka bor jong ka mariang. Kane kaba dang ap ïa ka skim na ka sorkar haduh mynta ngim pat ïoh. Shano ka sorkar kan phai lem ïa ki nongrep kiba la mad ïa ka jingeh, ka jingba la mad ka jingjar kane ka ban ki nongrep. Te ngin ïa peit, peit phi ïa kane ki ban um kiba shah pynjulor ha u snem 2024. Peit phi ïa kane ka ban, peit ki um nangtei. Ïa peit ma. Peit kane. Shah pynjulor. Kane ka ban ba ki nongrep ki la khlem ba khmih lynti lano ngin ïoh ïa kane ka skim ba ngin ïoh. Kumta ki nongrep ki la mad jingeh, ki la mad shibun ka jingjar. Peit kane ka ban. Mynta ngan ïaid sha kumto. Ïa katai ki lam um ban ïaid shatei. Da. Kane phi ïa kane ka ban um mo. Da. To peit ba shah pynjulor. Kane. Kane ka ban kaba shah pynjulor mo. Kane phi ïa ki nongrep. Ni peit ki nongrep kane. To. Peit kane. Kyrpad ïa ka sorkar kane ban pynkloi noh ïa ki ban um ba khnang ba ki nongrep hangne ha Salwan kin suk. Kin ym mad shuh ka jingeh kumba ki mad ha kane ka ban mynta. Phin i ba kane ba nga la ring video mynta kine ki dur khih khnang ban phin i ba ki nongrep ki la ap la slem ha kane ka skim. Kumta nga kyrpad ïa phi ba pynïoh noh ïa ka skim kiba hah jong ki nongrep. Peit kane ka ban. Kat kane ka ban kiba la shah pynjulor ha ka bor jong ka mariang. Kumta nga kyrpad ïa phi ba pynkloi ïa kane ka skim khnang ba ki nongrep kin ym mad shuh ka jingeh. Peit katne phi la i. Kane ka ban kiba ki nongrep, ba mynshuwa ki nongrep ki pynlut hi ka plan la jong. Da, ïa kane ka ban. Ngan ïaid shatei tang ba ngi hap ïaid ba ngi ur mo. Da, ïa kane ka ban. Da. Da, peit, kato hi. Ki ban kiba la shah pynjulor. Kane ka ban kiba la apply skim na sorkar. Haduh mynta ngim pat ïoh. Kyrpad sorkar ban pynkloi noh. Peit kat kane. Ka ban kam dei kam kaba suk ïa ngi ki nongrep. Ba ki nongrep ki la khmih lynti ban ïoh noh ïa kane ka kam. Peit kane. Ni la ka jong ka jong. Mynta kiba la. Peit kato. Kane kan kaba u nongrep u la kwah ma lano. Ba ka noh noh. Kan urlong kane ka ban um jong ka Salwan Sungbali Elaka Nartiang. Kumta nga la kyrpad ïa ka sorkar. Ngi ïohi kane ka dur khih. Kumba ban pyllait noh. Ïa kane nga phah ruh sha sorkar India ba kan pyllait kloi ïa ka sanction jong ka madan Salwan Lakhmi. Madan. Ka madan Salwan Lakhmi. Nga kyrpad ïa ka sorkar ban pynkloi noh. Ba don ha ka bor ban pyllait noh kham kloi ïa kane ka sanction ïa kane ka ban um Salwan Sungbali Elaka Nartiang.